Saya sen biang pedang sang bhai pi perlok sa YouTube channel jonga sang bha ma benga wa sam sang pher bang aslemen bo ya kane ke video namar ba hado live ngi mentang klem ya phone show namar kane ke phone bang dan menta kam kadan ke jing thut bangam la show ban play switch off ya ka bam la show ban on ya ka ma ka sa switch off sa te ta ka daw ka jing thut yang ban bo ya kane video kam kloi te nam paslemen ke por sang pi perlok ya direct sa kane play kane nates ke jing ka khwai da kha ka ne ta ka khamrit hamre ka dan sini se thai nar tiang kita upam chuan poi ka sno nar tiang man pe mau bana ba he ba mo be internet ha ka per ma bana stay ba ju ra do mat plangki ko mala phit pule ha ki kot parim ma te phila man pe ka ta ka sni te rangkat bat ke ni jing ka khai da kha ka ban salong ha ka te hi kisno hang chan hi ta mau bana ro mar siliang surok te perlom te pe ban nga hado ka bakun te ngan pule no manta ka jing cắt cung bagi thọ hằng này thế tao yawan sẽ cái chuyện có khoái được khá và là bên long đặc đo bar nong nar tiếng giá cả gần đây mình coi tông yang mulong nar tiếng mar siliang yang mulong bat haden kawan store nar tiếng haden kawan store pikir mà kan don kawan store nang tai thế cái tarik gần đây ar phau taring ubanai bakandai arajar arposau kesngi tho deng kapor na do kandai bije men stem hado lai bije na phai sngi ta biju long he kador ke tiket kandai san spa we ron wiang bar we kwai kadon tangga we kapung bayar phama bayar phak tak kapung kandai tangga we he ande tiket sendan ha ka stem ar phau tariki umanai bakanda ar jar arposau ka chau sngi gin se de tiken then ki price ki long kum ne ma ki price na do ki don hado nyau tli ki manang kong gande san phaujar bar gande ar phaujar balai dai phaujar masau dai san hajar basan dai saw hajar madriu dai la hajar banyau dai ar hajar kirawan kila ban bo jaka do ron wiang laneu se ha ka por san shiteng man stem pihaban wan na do ka khat khandai beje an khado khat khandai tari kema pej na mar do dang step tong kila ang te pihaban wan na do ka khat khandai tari do ka singi palai te bat ki volunteer kin wan de ticket sticker na do ka por driu beje men stem jong ka ar phau tari kin wan de ja ka shong jong phi wat kuslai kata ha ga ja ka shong khwai ki rawon bat ha kapor riu baje menste shit riu shitang menstem on weng no ya ki set on weng nei jaka bom don sticker ta baju long he te kandan ro consolation price hadok khatsan dali kador jong consolation price kalong si jar san spa marway te nalor ki dok ha barim bon ha dok ha nei te la tikna bon bai dok harim de ngan mar jo it mo ke ne pung mar jan strong bat ke ne ngan sawan hi ro tapi kwa ai ke do ban ngas comment ngan sawan ta sni babon bat he on the thmai sa ar quintal siteng mal ar spa kilo ar spa san pheu kilo mo ha ka khatwai tering umna khanda ar char po saw por khatwai beche ta kila dep an sim jing thau nya baro jai do kha line no silver cup thau julong hi on sha ban sa jing bam hagapor prash tiang jong ka ar phau trik bana khanda ar jar pasa taro ka chui pherang dikindin sisen bala dap ki price ki rawan kem la sho ban pen thud ya ka jing kap khwai hanrei kan ya bech khman ta julong hi amsha bandi ket hapa compound jong kapun han kapau apung hanrei la dalam an pen sitam kat kum ka an chinong te pila un the na tawan store pila un di shino shinom lele ki wei pan ki kendon ki long kumal penyaj association pila ban phone ha tin barat rai la tali ki don ma da bi kwa jing ti bakham ne kumno andai nga sang ki jing batang ne la biang lut te sakai hi perlong kulai sibon pila page ba video jang ada bakun keng kit bok kirwiang ni phi kham tam ki ne ban jan jong connection nar tiang pila ban yawan ban sim ta ne jing ko ba da kha te andan ro ka lucky draw ka te sni kan sadan ro lucky draw tamba ki mi tho re ya ka ek price ki mi tho re ka dor ticket te phila ban yawan ni sim ta ha ka te ki jing ya ka khwa da kha bat ka jing lucky draw ka ja ka te be internet sama perlang sen mar ke dan ma benar don ka mandir ro stay ya tang tai
So subscribe ye channel jonga mar Singapore ngabo iku mine jai video khna ba phin miss iweru khna ba lada ki poira man bo na thi sagi sinong jong phiru nang ba ka YouTube channel jonga phela yo ikini jing bente tanga ta hai perlo khublai sibon